umlin ban Khein kumne hake jingim jong ki buriu bam kongu yaw ladang ilong ki bangit bam kongu yaw ble tandang yusngo ye ki buri ki ba ang tengkat ngalle jingyaseng tengkat ngalle sakramen tengkat ngalle banduai don hapadeng babon ki kristan kilong ki kristan tendeng bad bun kisni ki ino nakaban mane ya ubale nakaban kenmau ya ubale nakaban shakri ya ubale bun kisni haka jingem jongi ni shakri yalade dona ba kisni haposhisnem ni pelut ban shakri ya ubale ne ban kenmau ya ubale ban mane ya ubale bun kisni haka jingem haposhisni shisnem jongi ni bu nagabenda yalade nagabenda ki kam bapin sngabayangi nagabenda ban yard pingat katba ni mon nagabinda ki picnic nagabinda ki kam bas pinsngaba iya ka jimmo jimbarka jongi kumne ladang Khein hapo shisnem naka Lypa Henripo Sngi nilaban yo ngi haban sano haka rikenja haka jingsno marway bun snem minta ngadang syang hayeng jonga ngadang persyang ban Khein ya kane Lypa Henripo Snem indu hinyupusnem lese nga im hagane ka perta hinyupusnem lese ki ba klein ki ba koit batia lese ki im hado praposnem kindai posnem bada happedeng kini ki praposnem minimum lese nadu ka por ngitip ya ubale nadu ka por ngistambin kin mau ya ubale nadu ka por bangilong kristan ngi im kumno haga jingim lese ngilaban shimnuksa ngan ayepi kene jing Khein Lypa Henripo Sngi indu sanbusnem kapoy katno kapoy kumba kat kendai hajar snem lada manga bad mapi ngi Khein sting kumne bad ngiyai laka Jong ka lendi da ka ba tamsneng ya ubale da ka ba bernia ya lade ha ki kam pojai bad ki kam sniu bad ki pop ubale udang Khein ya kita ki sngi baro ki bangi pinblad na ka jingem jongi ni habanai jingken jingdia naga binda man la ke sngi bad ubale unle kumno ya kita ki sngi ki ba ni im klam ubale klam i dia u klam kongu ya u bad ya kisngi ki bangi im haka pop bad ke jingle sniu un Khein ya kata ka shisngi kum shisne